mentang idon hatura abang Iwan hangne kroi langbat kini ki baru Chief Minister berkalok jong Chief Minister Iwan Sendran mengi hangne ka Accounting Center hapo ka DC office de hangne por ngkwa ban pentip ba ka Madam Metap Chandi Sangma kalalong kabadai ka candidate na po ka NPP kalalong ka job bat kalayo adu khanar hajar ngrius pa nyo popra keyboard bat ka margin joka kati 1,000 sans pa te galong ke ka jing sokmen yangi party bangile poi hagni ka thong ba ka jing trai sitom kala seiso na kaliang ka party jongi bat ni so ban ai khublei ya ki nong chong snong jong ka gambegri berkhot ya ka jingkershan ka jongki bat kumju ba kidon ka jinget ha ka jingelam jong kodrat sangma Chief Minister jongi ba onwanra ya ka development ha ka than jong ka than garo bat khamtam e hapo ka gambegri nginget ba haki singi ki banwan nginang yo I khambun shu ya ka roi ka par ha ka state jongi bat kumju haki than nong ka nong jongi pleasure